U Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Prestone Tynsong, uba dei ruh u Myntri ba dei peit ïa ka tnat DCA, hynne ka sngi, ka 7 tarik u Lber 2024, u la plie pyrda ïa ka Monolith Festival kaba lai sngi, kaba la pynlong ha Mawphlang. Ha kane ka sngi, kum ka dak ban plie ïa kane ka Monolith Festival, na ka liang u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong, u la thang ïa ka dong musa ha ka jingïadon lang u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council u Bah Pynïaid Sing Syiem, u Symbud Chief Executive Member u Bah P N Syiem, ki Executive Members, ki MDC, ki Syiem, ki Rangbah Shnong, bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Haba kren ha kane ka sngi, na ka liang u Bah Prestone Tynsong, u la ai ka jingsngewnguh ïa ka KHADC kaba la pynlong ïa kane ka festival ban pyninam ïa ka culture bad ka tradition kaba kum ka jaitbynriew ka don. U la ong ruh ba na ka liang ka sorkar kan ïatreilang bad baroh lai tylli ki District Council, kata ka Khasi bad Jaintia bad Garo, ban pynphuh pynphieng bad ban nang pynim bad pynsah ïa ki riti ki dustur kiba kum ka jaitbynriew ki bud. U la kyntu ïa ka District Council ba kan dang pynlong man ka snem ïa kum kine ki festival kiban pyninam ïa ka riti ka dustur jong ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Ka dei ba la rim, la slem bha ha ka longbriew manbriew Khasi bad ha ka imlang ka sahlang Khasi. Te ngeit skhem ba lyngba kane ka Monolith Festival ngin nang ïoh ban pynim ïa ka riti dustur ha kaba ïadei bad ka siat khnam ha ki shnong kiba pher bapher, ha ki it ki hima kiba pher bapher jong ka ri Khasi. Nga ai ka kitbok kitrwiang ïa phi baroh ki rang siat khnam mynta kane ka kynti ba phi shim bynta ba phin ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop ne ban poi sha ka thong jong ka jingjop. Khublei shibun ïa baroh. Tang wei ding tylli. Tang wei ding tylli. Are Soniang, are Soniang, Rangbah Shnong. Wan wei Rangbah Shnong ka. Ale. Wei Rangbah Shnong. Ale. Oh, to, to, to. Ka jingleh kyrpang, ka jinghawai kyrpang ïa ka jingriewspah ka jong ngi ha ka culture, ha ka niam, ha ka rukom kaba la buh beit buh ryntih u men barim. Ngi na ka liang ka sorkar, kumba la kren i Bah Pynshngaiñ mynne ba long u Deputy CM, Ngi ïatrei ryngkat ryngkat bad ki lai tylli kine ki District Council. Nga kwah ban ong ïa phi, ngi shim khia ïa kane ka kam. Namar ba ngi shem dei lyngba kine ki lai tylli ki District Council kiba don hapoh ka Constitution jong ka ri India, ma ngi ki rit paid ngi ïai neh, ngi ïai sah, ngi ïai bit, ngi ïai biang ruh. Don teng teng ki briew kiba pyrkhat ba ka District Council mynta ki por ka long irrelevant. Nga ïohi ha ki news, ha ki media, don kiba ïa debate, kiba ong ba ka District Council mynta ka la long irrelevant. Nga kwah ban ong ïa phi, kata ka dei ka jingsngewthuh kaba bakla. Ngeit ïa nga, dei lyngba jong kane ka tnat treikam kaba la pynkup bor da ka Constitution jong ka ri India, ma ngi ngi long kumne kum ngi long hangne hapoh ka jylla Meghalaya. Bad kaba nga kyntu, kaba nga kyrpad, namar kata ïa ka District Council baroh lai tylli, ym tang ïa ka KHADC, nang pynkhlaiñ ïa ki aiñ ki kanun kiba ka Constitution ka la ai ha phi. Bad ruh ngin nang pynneh, ngin nang pynsah. Don kiba sngewthuh bakla kiba ong ba ka jaitbynriew jong ngi i kumba ka don ha tmier ka riat. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, lyngba jong ka Sixth Schedule, lyngba jong ka District Council, ngi long shngaiñ bad ngin ïai neh kumta ha la ka jong ka riti ka dustur, ha la ka jong ka niam ka rukom, ha la ka jong ka jingngeit ka jong ngi marwei marwei. Kata kaba nga kwah ban ong ha khmat jong phi. To ngin ym ïaklet. Bad nga kyrpad ruh ïa ka KHADC, sngewbha ban pynlong ïa kane ka festival man la u snem. Ym dei ban pud wat tang shi snem ruh. Namar kiba bun bah kiba kwah ban ïohi bad ruh ban tip ïa ka jinglong ka jingman jong ma ngi hangne ha Meghalaya ki rit paid. Ki kwah ban da thoh da ki kot ki sla bad ki kwah ruh ban pyni nuksa sha ka pyrthei jong ka ri India baroh kawei. Te ngam kwah shuh ban bun ktien, nga sngewtynnat shibun eh na ka liang jong ngi ka sorkar, ngi ai ka jingkitbok kitrwiang bad ruh nga congratulate ïa kane ka jingïa organize na ka liang jong ka KHADC baroh kawei. Ai ba kane ka festival kaba ngi pynlong une u snem 2024 kan long shisha kaba jop bad ruh kaban pynmyntoi ïa ka pateng jong ngi na ka snem sha ka snem. Khublei ïa phi shihajar.